Ka office USIM ka Himam Lim mentakata yo kala penmi ka hukum ban penlong je ka election jit rang basnong bapura jong ka snong Bishnapur Kansas Street haka khak ndai tri ubnai rempang ban pen kot no ya ki kenrum kenram ki bami na ka jinge kni long nong elam snong ka balak ban lam sa ka jinge pa ya pra jong ka snong ka thau Ha ka pratrek urampang arajar arpuar ka kenhun na kesnong Bishnapur hapo ka jingelam uba ke binong bri kalami syakamat ban penrem joru acting CM ka Himam Lim halor ka jingbamla ban penlong ya ki election ban jit urang basnong bapura bad ula kenno bagane ka jingbam penlong ya ki election ka dai ka jing penken ka hukum ka yeng syari Meghalaya High Court ka bala batha ban pendep ka jing jit rang basnong hapo ka khat santrek Kuala Lengkot arajar arpuar Ulong bakasnong na do kasnam arajar kat nriau ke dandurang basnong ubaklam yo asanat no siem ke Himam Lim. Bat kasnong kam dan ru ke dor barsnong bat kene ke bujeng e ki pat ba nong song snong. Ulieto bahaka kat nyo trek yong arajar arpuwei ki lepenlong ke dor bar banjit rang basnong. Ndai nakaliang acting siem ke Himam Lim lependu no e ke jingjit rang basnong ndai ke lepen bena da u acting rang basnong. Uba nong bri ulong bahalor kani ke jingle jong siem kilalit ujor syaka ki HEDC. Nrei kam shim lalai ai bat kumta kilalit ujor syaka Meghalaya High Court bat ke yang syari haka khat sautrik uno opra kala penmi ko hukum bala batha ka Himam Lim ban pendep ya ke jingjit rang basnong hapo ka khat santrik Kuala Lengkot arhajar arpuar nrei hadu mentan nakaliang ke Himam Lim kam shim lalai ai ha ka shipho terek urampang arajar arpuar nakaliang acting rang basnong ka Bishnapur Kansas Street Shillong uba wan bok lengdo ulong ba jengkam uba ki binong bri baula sajet kumurang basnong batmai kalong kabam don nongrim ndrei kalong tang ban pensuto baklai pat ba nong snong ulong bagila penlong ya dorbar ban jet rang basnong ndrei la sya tang sanpo na kasispa na mar kajing penjari yaki kendon maneda na kajing sapriang ka kelam COVID-19. Bat kani kejeng penlong dorbar ka dairu ban sam jengerap iga basya akta ka kelam COVID-19 om banjit rang basnong. Uba ban bok ulong baka kenhun uba ke binong bri klayalam baklai ku hukum jeng yang syari da kebakam bakla menjur yu hukum urang basnong batmai. Uba ban bok ulia ru baka Himam Lim kal penmi ku hukum ban penlong ya kejeng jit rang basnong haka khat kendai trek menta ubnai. Bat updiang subhai kani karai ban ailat upat ba banjit urang basnong. Kat bana kaliang kaseng samla bat seng kentai kila penrem yu ba ki binong bri halor ke jengkam jong u ba kam judan kaseng samla ne seng kentai hapo kasnong Bishnapur Kansas Street Amburam acting CM ya karai bat kamon upat ba acting CM Lim jong Himam Lim umburam ya karai bat kamon jong pat ba hakata ke jeng kendo khatantrik ngilai thu ban penlong darbar khan nyau tarik uang sawan mandi khat khandai tarik sawan ra ka proceeding jong darbar girai jong darbar bat ngan sa ai ka sanat yo rang ba snong batmai bat la de ya kata kapor ngilai ayat ngila penlong ka darbar ka alang ka sotan ngi dakata ka jing menjur bot siem ngilai chepo ka deputy commissioner pan ya ka permission ban whole public meeting nomor ka kapor kadan ka awareness kadan ka jing kan ka rumors ka ba ong ba ka second wave kan wan ka jong covid kanang ka protocol ka bastri ting i baka kam kalong karki lada ka jago ma jaos nem arpo kan khang lai banai kin sang system shu hadu ki covid committee ngim da national ka covid relief ngim da national athau ngim da ni aprang to kapor te habar bang lai i ka to handing ngi shudan bang bang idon yu wei no song snong jongi ubade umle jongi hi ulai rab iki dok kisuk kapun ki kam ki jong u tendri ngim da ni ngi shu sim yu tang kum no song ngim sim yu kum wei ro bar henry kendiat ngan phaidin kendiat hakpor bang ong use iman palang darbar soba pha observer yo menteri soba pha menteri ban observer wong umdan kami kata ngi shania ya phi bakal ya dan ti kasnong kan ni phila ban pen imbyang i kasnong wong umdan kam ban ai observer nomor phi dan huri ra hasnong athau jong phi umdan huri ra kasnong ngi shania ai kata ro Hendek itu kas ngi don ya kai ngi don ngi official na kaleng government DC office pangi permission ngi penlong ke darbar kalong ke bejam la jit ki yorang basnong la jit yo assistant rang basnong la jit yo treasurer ba la jit yo secretary bar hadin jo kata ki pai ba jing kemen kilawan ai ki riu rang ba jo kasnong kilawan man ai jing kren ken tho ba jing ai man sim jing ai khoble ye ki basha jit thamai par halor jang kata ngiyo sai ka wei ka information kata ka rumors ka spread angta kalong balathung so yo ya wei u brio na posnong jisa ngi saut ki balali mo ka ban mi khmat ban boi ka jing jore la dan kam e ban bo officiate ngimong acting ru nomor ka provision kam dan bantung acting ra basnong wat ka court order ka balakhang persya bantung acting rang basnong
War ka provision ka milliam samsip appointment of headman kam dan gum kata ka provision bantung acting rang basno. Ong ben mai in pin ia kata ka close ba hai ba tho ba dan ba umla bantung kum urang acting rang basno. Bat ngakwa ban kli iru ba hakano ka close ba tho ba la ne umla nomor hakat kum ka iu pinapet ba ka tu ka succession of iu appointment of gitu dan kata ka klam tho hi bala ne umla. But nadu April hadu August several reminder ki shiba bon ki reminder ngapa ki kilong ki jingkat namang iburam tingim kwa ban le ye ruan iburam ni ngi na ka jingbon kam na ka jongkan ka covid jong e jingja jong ki lockdown ki ke tang ngi shim be kata handai ki pararang ba dang ilai shong hapo snong yong kani kamlong sho ka last option ka jong ngi ha ban le chepok ka court ngi le chepok high court ba habang ilali chepok ka high court bang ilapoi hapo high court kawi kalong ba ngila suthu hapring gitu ki live banai bangi am na do April hadu August kalong ngi up ngi suthu ngila sha syukur house yam kipai nong song snong ngi burom yo siem ban ngirang perkan bakanu kanu ka kantin ka bami nak sentur usiem kalong ka basisha bar ka bakentang kanu ka bakentang kadon ka bor haka omdei banyale kai bat ka kalong ka ka basngosi bat snol eran ban tip par banyo i bo acting siem ka hima meliam bat ka jing shisha bat ka jing ketang kamdon jakashu asu yo ra ka hok jong khon urayat na ka benta ka mentai simen habau sim burom me ka ktien ka baulak khlei bat burom meladi kata ka mut burom meladi na kata ka daw ngiyo i ka jing perta jong babon kisnong ki babon kisnong na ka por ba dawai ka hok ka ba pen leran ba pen herdor ka hima meliam Usiem pada ulapan khang ulapan sange ya kata number 1 number 2 kumno ba 50% jong ka sinong kan thung ne kan jir ya orang basnong nam taki 100% jong ka sinong berokoi tanga kli judong ka julong ma ta la ki pen vote kini 50% ta mu ka constitutional right jong ki ka fundamental right jong ki kila do no 50% ta habang ila e kana ka election kadi bon long fair and square baro way unong song sinong jong ka bisupur Kansas Street na ko no ka kadong kidei banwan khap hi la ka bot mdei bakin ong ba tang san 4% nes 30% but ha ka to por nganong ipi ba katang jor ba ka covid ba idc ru ai ba only 50% attendance but kum ka nei la tho ang neru no si imru but kidon ki you ki order barahkan ke kes ki ulaya jong usiem ulaya jong district council ulaya jong acting rang basnong ex rang basnong kila kubur nila na kila approve ya ka darbar ka jongi hakamat jong nong bishar kila approve ki ong imdan persya ban ai sanat badiu ban nong bishar wong kumno ngidan ka kur ada jongka ban yong lada fi menjur kumtang ngan close na ikan ka kes tu ai ka order kalong ba yong usiem wai por ha khat sau tarik December wai sau usiem bar wong hapo sau tayo lani 1 month ni sibanai pendem na ikan ka kam pen khoi na ikan ka kam kan kam da jang henry nganya thu epi ba wat ka hukum ka kur buram ha kadu khat sau tarik January ukram le ye tengah ngalungok kan ba sakawai ba kialam bakla ya ka kot baki ong bala ai rai job i kata kadi ka bakla lalong contempt of court in one way bla pentok ya ka kot ngaroi fi ka klem rai job yang ni ne yaki ngilingi klem rai ai ke semua nak ka ban kong ngaku ban clarify kata complain ru ni klem complain ni si yang usiem ka kesu ni klem ni ai mangi si ka high court kidi muki mo ngilingi sotu ngidon ka position ka badai ka bu ai usiem ni uai ka hok bangin niu hakapor kum ka klam ngimla bangin su yo rat ya ka government order ngin nginum perkhat yi kini kijaj bun ya ki breu mo ki basong hasnong bangin sula batang ban yo long rong masnong ngi perkhat ba haba ka disil perkhat ba ki ai kat tu ngir ngi lenta te menta ya ka high court la ong ba la penjob yi peni kan kata ka order kata tedi to kadang ngi jit ekan ka sing last option ngala banang ngi non media ngi nyathu ya fi ki pa ba bar khoin wat ki ki snong ki thau ki ba dan ki jing kandu ki ju ki jing kandu kom kine ngi ai men sim ya fi yang ba ya ka hok ha kanong rem
yai trei nam ta kisnong kathau ni lakut jingmut lada ka jing penwit kawan kan ni ru ngin nya chaprang ban ya trei nam ta kamya ka bah kamya jo kasnong mar kasnya kelahir arsutกับท่าว่าเป็นลุ่มน้อยกับดอร์ราชนองยองพียองกับบิสนุพูดกันเจสตรีสถ้าขัดขันได้ตริกอุบนายบางอาร์อุสนามอาร์โพอาร์ถ้าขับปอร์สโพกจีเด็กละองรู้บ่าฮับโยชัวยากับปอร์มิชันในดีซีงิละน้ำละบ่ายินปุ่นลงยังกันในกระดอร์บาร์ 100% representation ยองกีไปบ่ายองกะชินองละดำละมันแหลมตาngatai ngin hab ban hab ong ba kin sange shwa nomor kidei ban yo ya ka right of voting ive ba chong sino kat ba nakaliang u acting CM kahima meliam uba aina manik CM ulong bagjing semu bantung u acting rang ba snong kadai tang sipor bat urale akane kat kum kabor ka balapun ku bo ne ka discretionary power ulong baladai ban penlong no ki election jiat rang ba snong batmai henry omshim le olat amar kajing sapriang ka klam covid-19 bat haba kane ka kamrang ba snong kalapoi kajing tian bishar jong kayeng shari kumta kahima kalahab banap e kajing penmi hukum jong kayeng shari ulong hadian bagi yang syari kala penmi ku hukum kumta kahima kala penbena bahkan penlong ya kadorbar banjit urang ba snong batmai haka khat khandai terek mentau benai rempang bat kane kajing jiat rang ba snong on penlong kat kugi kendon jong kahima meliam kebalapan ban pelong yang kat darbar men kan nyau terik warajar arpoi April tinakaliang jong kahima ngiklam ai ya kanu jingbet ngilapen sange haka khandriu terik baya ka darbar ban manjit uta orang basnong kanyo nakaling kahima ngilapen sange swa namar kajingdon jong mi covid kat handai di kumju ru apa nakaliang kahima ngilapen sange kitu pagi riurang ba ngilap ha ya I kipion nani ban IST kimpriang ya kisti ba ana kan ko office demaki kila ya la kaya bet ya ka jing pelong ke torbar tiadian ka tu tuan pan sanap nak ni ko office tiadian ba ngipet kimi benia ya kan ka jinglong juman mana ka office jungi ngilapen sange ngumnungin ai ka sanat ai sanat kalau lomba peni ya kajing ka feel jing terekam nak ni ko office jungi jadi yang ketu ni thungno ya acting rabasnong nama ni thung ya iru nama mai de assistant rabasnong to ko khanang ban ya bet ya renti kam snong kam thau jing sha ni thung acting rabasnong ni mut ban pendap no ini ka kam tang hapo kum ta hapo lai banai ai tamma jing wan jong ni u covid kha khanai phi ka long ka jing ima long ka ba akta lut ya ka jing embrio te hadian ka tu long na kaliang jong hadian pangi la ai ya ka kum man thung de acting ra basnong te na kaliang ju ki we ki orang ba tu pelong dorbar ki le chapo jing bisar budan buram te hadian kata kan namar gani ka kam ka don na po mukadma te na kaliang jongi up direction so na kayeng bisar kehadian ban kayeng bisar kalapha sakani ka dorbar ban pen le ka ban kamla phi pediang ne phin pediang yu to jinglong dorbar ka song karai jong hima te na kaliang jong hima ngila penmi ya ka notification baka jingjit ya rong ba snong po bisnupur kan long kat ndai tarik mentau bunai kan long bekat kum ka jingjit kan long bekat kum ka naka ak baka rule jong kahima meliam haka baki bakra naka ni kahima kan penyai ka dor barang tipo bisnupur tinakaliang jong ngarung karpat ya kinong sonsunang kan long ibajai ka tu wasngi khanang bagani ka kamru kan long ka banyat bet ja denti la di job menuru nginya pediang namar ki babuni ki kwa no banyo orang ba snong bopura